Kum shibenta jong ka Jinglait burom ye ki Jingshlur ye le lat lut kari ha ka Jing Rakhe jong ka Ri India ya ka Azadi ka Amrit Mahotsav ka North East Zone Cultural Center Dimapur ka balong ka Shnat Trekam jong ka Tnat Pynneh Riti ka Sarkar India haringkat ka Jingetrelang bat ka Tnat Pynneh Riti jong ka Sarkar Jila Meghalaya kal penlong hinin ka Janmit ya ka program ka bala ai kerteng ka Phan Nonglait tribute to unsung heroes kabala long Nongrmai Eastern West Khas Hills District ka Shnong kabala pun lakha bada Pynneh pensan ya ka Jingshlur ye le lat lut kari ka Phan Nonglait hakani ka program u Deputy Commissioner jang ka Eastern West Khas Hills District u ba W Nonglait u lalong ka mukongsan haka jingdan ringkat jong usiem ka hima nongklau u pa PM le kiwe pat ki officer sarkar ki khinna pule bat ki pat ba ka than Shu la yo ru ban sakhi ki jingrai edri bat ki jingshat kan rai na ki reu dan sap bat la pen ipo ipheng shu yakani ka program kin mau buram ya ka Phan Nonglait da ka drama halor ka jingem bat ka jinge khun jong kani ka Jingshlur ya le lat lut da ka kong lapdeng sim bat ka kin hun te ban ai shu ki jingtip shapang jong ka Phan Nonglait na kaliang jong ka district administration Eastern West Khas Hills District ro kalasim kia halor kani ka phang haga khandai tarik ujulai arhaja arpoar nilalong ka meeting hapdeng ki khun siu khun khnai jong ka Phan Nonglait bat ka dorbar kul sengkul lengdo Nonglait bat katukane kiru sampang jong ka district bat ngelaya mir jumot la kalong na ban declare ye ka henriu tarik Disember ka badai ka tarik khlat ka Phan Nonglait kum ka local district holiday halor kani ka phang nila sudai ban ai shwa da ka jing terwa ban pen penapai ba kum ta da ka shiti tarik arpopra tarik ujulai arhajar poar nila penbena syabaro khoi kinong song jong ka district ban ai jumut la kalong ban penna ya kan tarik Disember kum mana usnam kum ka district local holiday balik se hadin kum ka state holiday apo ka negotiable instrument act kum ka jingyo burom ya ka Phan Nonglait nila yo bun ki jing kershan khamtam lengba ka social media badru da ki jing sok na ki rushimet bat na ki kenhun bo pher ka jing kerman ka don ba ka jing smu kala ban urlong Rakhe nga Nongrmai ha usnem kan no spa kandai ngadon ka way ka men kan thei ngam sim la wan na ka yen ka badon ba ne ba he ba han hendre nga ka jing baduk busuk ka imei pa ka men janga ka ksan
day ru ka khon khadu bat kumta ki jingkit khli jonga ki long ki babun yala ka yen ka sem ka kur ha ka im lang sa alam bat hadien balaklat no imei ipa bat hadien bakaksan kalay thwa shong kurim ngala syai no marway bantip hi yakaduk kasuk snap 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 pios no name snap kita kisipay pareng kilanang jan sa kaksyad snap snap snap. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.